Menteri Ketenaga Mynyalehkai ke Bah Shakliar warjeri ula IT ya kitiar siat FOP Assets Shaka Shooting Association West Giant Hills Union Shibentaban kentiu ya kini ke jingialehkai hapo ke distrik. Ya kini ke tiar siat Menteri ula IT haka jingialang lingkot ke balalong hacil yang rai haka arfly trik ke lalingkon haka jingdon lang ke ADC ke kong HML kenta u additional SP Ishan Gupta IPS Working President MSOA Bah John F. Karshing, Working President West Giantia District Sports Association Ma EMH Pasa Nalor Kiwei. Menteri ulaong Bah ka Meghalaya Games kabasan ka sorkar kala shimya karai ka bakongsan ban penlong ya ki jingialehkai hakeleng ki district. Haka ni kesengi Menteri ula sampusnam syaki nong job haka jingialehkai weightlifting hat pep pale yung wali dorbar hall jawai. When I play team Ribhoi ba kalala nyaj mo dilehkai mo ni ha jawai 6 Meghalaya game de ngasmo ban I play ki shisha na marba kilala adu kat ne ban yang ngiru kila ai jingikai wala kim patbiang kitir kita ru ila yo hi jingikai de ngaru ko diga we ni kilong kumi ngasim benta dengan aku ban ai mynsiem ru ki kena kamtam dengan lehkai lam berikun jonga te aku ban ai mynsiem ki kena samla kin wan chakmat kin tip kin chpang ne ka weightlifting de menta kila adon hangte jong ba donal de kila ban wan hangte practice ru wat lang pat biang makna kier ndai jong ni long ni la practice hangte de kidon ru pa pejengi ban ker ba Anthony Presiden tungi Ribhoi weightlifting kala kentiu hadu kat ne ba bun lagi bakur ya medal rugi di Ribhoi de kila ayarap hiru ingi nadu kitiar kitar ba wad kilut na prala jong ru long kila ayarap ingi nadu ba ingi sedang ban mi nanong po wan chane nadu shwa ka tu bingi practice kila ayarap ingi kuno bangin ya lehkai kuno bangin long tip ya taka disiplin taka teknik de ngaskoban ai mu shisha ya ka tim weightlifting na Ribhoi District ni ngokmen kata-kata bingila ra ka Ribhoi ya ka weightlifting ni na ka tim jong ka weightlifting Ribhoi ni na ngokmen du kata-kata hi ba na ka tim jungi Ribhoi ru kila irap ni bang ko hidu kat ne ni na ngokmen du kata-kata hi bangila yo ban kur ba yo ban ra nak bang sedang first attempt kali 125 kerong bantang man yo show goal second ngimut ban aj 135 tang ba kala slam nak apar tinggal ajam na 130 sha 140 takaro ka jakaro kila penrit ka platform nomor ka long red ka jaka tom tai yo than ban ka long congested ka jaka ban leg ban move na la tom tai le ka biang bro gimla klem da aku play ya ka sorkar jela sungi kila la penolong ya kene ka 6 Meghalaya game ka balong jawai ni ba kalong ka badap ka baku ka iping ni so ba aku play ya ka sorkar ka ba kala le ba sibun nadu ka bam kadi nadu ki jakasa jaka shong ki jongi kamtam ni kitiar ka jinglehkai ki jongi habarok kiliang habarok ki athletics ka jongi ki jongi ni so ba aku play ya ka government ni bo ni kerman ba nang nei lamkhmat ro kum ka Ribhoi team nilayo sibon ki medals ni ngai scam play i lagi jong khmat but ki player so ni ai kublai ba kila yesim menta daga mynsiem ka ba sokmen kila lehkai ba kum manager jong ka team ngamla kam da ai kublai ki ru kila lehkai ba sisa kan thai ba sengrang kila yo ya ka kerdan ka ba pher ka jong ki te kum jo ni ro kum manager jong ka weightlifting Ribhoi District ni khmi lenti ba ka government kan jetlam sa ka than Ribhoi jong iro ba kan penlong ya ka Meghalaya game kenang ba ka them Ribhoi jong iro kan yo bantalang ko mayo ki district kublai sibon 40 kilos.
The winner of this bout is from the blue corner, Gary Kardani from East Coast, victory by pinfall. Next up, please be ready. Blink time.
is from the blue corner, Ribhoi District. Now I would like to call upon the man 70 kg was our secretary. We are the stars, we'll fight till the end, 'cause
left. From East Castles. In the women's 48 kg freestyle wrestling, so she will be facing off with Karen Kakami later this evening. Kublai Shubon ngadi saya Karmoklang, President jangka Wrestling Association of Meghalaya. Di nga penpau ka jig sumungu nungkong ya ka government buat kumju ya ka MSOE nagta ka ni kala BPI ni ban penlong ni games. Di kum ka experience nga ka wrestling nga kumensibon ba kani kadi kasin ko nungkong bengiyo ban penlong ka wrestling tournament haka West Jaintia Hills Association. Di nga penpau ka jig sumungu ya ka West Jaintia Hills Association wrestling kaba dang shu form dang shen hi menta. Di ngai ipat ya ka participation nangni na West Jaintia, East Jaintia, but barok ki districts nangni na Jaintia Hills ki participants ki labon bah. Baraka ju apor ki lai medal considering kanya kadi ka sin ko nungkong ko majority dia lekai. Te kaba kam pen comment show yang ngai i ka potential jong ka wrestling namar ba happening ki break mengisim. Kini ki wrestling match pinapet kini kharit baro ki pendap ki wrestling match ki lekai ki apet ki bahek kumnu ki lekai ki le kumjo kini khna berit nadu ki barang laisnem so snem ko ngai ki arung ya match ki lekai te kani ka peni ka potential ba ka don ka interest apet ka nakaliang jong ki pat ba baro ki barang i ka wrestling no ta ka sim manongkong ngi ka support bi ki ai ki khna la jong bi ki lekai kan te ngai ka jig shok shit ru ba kata hampa jui wi sport te wi jaka kan kumba ai ka support hani te ngai ba ka don ka potential ka ba jur na nong ta ka wrestling ban pen kiwe ka ne ka sport ngape bon ki sports ki bla ada already ki bla ada kiw ba te hamni ngai ka potential ban pen kiwe ka ne ka sport ka shong ki nong yalam jungi menta but kunjuru haga jing start jong ka association nangni na West Jaintia Hills ban penkiu susu kani ka sport haga ni ka jaka arbanai lai luti kam association yo ichibun ki jing mentoi na ba ka e ge ni ki tia rune ko yo ka association ka jing e ga ni to wadang pakhat i ga mong mo in ha maintain ya kini ki dia ka daw ya klami ko ka head office yung district sport officer kaiwa biar iya ye penek sa ini kita yo man ko jing kerku ke district yang mau mani ko sep ai iwe yo mau mani sep ai nda yo man ki jing kerku wa chi sen ke sngi nong ba kini kita ko de yo ye usai ki nong yele ki go lai chap do chaka national level mpupuai ke international lai ke national level ke north east level kamu man ka te daw kun kre i daw em ga north east game daw em ki warhajar akalnya ke national games expect buat apa dari yo iki nong hikai ko ejing hikai iki kena ya buat aku ai daw yo ye cinta gini ki game dua rap cakamak